step ka basuk ka bakaman ya pi paro ka pet ding ba ka khubor na ka tien ka jong blai ka bang yuan ra shapi ling ba ka good news to be one ban mani jong ka jing seng samla KGP not step ngi nyai khublai ya pi ha ka kerteng ka badon por tam ka jong try bad unang pan im jing yu Jesus Christ ngi nge scam ba kan long ka jing ker khu ya pi ki basngap bat ki basha skore ka khubor lang ba ka step ka ba menta ka bang akwa pan wan ra shapi ka long na ka shithi ka ban kong yones kalanong ka balai ka dekot ka ban kong ki kin tien ki ban hapo jong ka ki ong kum ne hak mi pi ka ba kumno ka jing i utau ka pa ula ai hangi balakhot yangi ki khun ublei bat kum tang ilong namar kani ken kata ka perthai kam ithu yangi naba kam shem la ithu ya u ka phang preng ka banga bu banya slok ka jing i ublei ka jing dai jongi bat u langhet bala tho ye kani ka shithi daw yones haswa ka snam khandai pusan hadi nu kres bat shua ka jing sha pishitom yaki kristan kata da opacha dominion ka himarom la tho ye kani ka shithi shaki nyau tuli ki balang ki badon ha asia hapo ka jing sin shar ka himarom bat karukom long jong ki balang baki kristan ki long ki bashir hem ban shakri yoblei bat ki batip biang biang ro ye ka jing shisha ka gospel bat ka jing sedang jong ki balang henrei ka don ka jing kala ka ba kindet bat ka jing long jing em kristan ka nang hiar bat nang kriat bat ki jing rung jong ki jing hikai ki ba bakla bat kumta ter henrei ka ba kham sngo tanat e ka long adangi puli ka ne ka sithi ngin syam ya lai tali ki jing batai ki ba pen sngo tho yangi sha phang ublei ka jing shai namar haba ublei udan ka jingdom kanamla bandan ublei ka jing it ka ba mut ba ublei upen pawi ka jing it yangi ki brio ki ba pap lingba u Jesus Christ ublei ka jing im namar ki panget ki yo e ka jing im da u Jesus Christ da ka ba ki ino ye ki jinglang ki barem bat ki im ya ka jing im ka ba thamai kumta ka jing prakhat u yo anes chaphang ublei ka long ba ublei hi la long na du ka min kong bat uyai don shadu ki bam jukut open e bakane ka jinglang na du ka gospel hadu kane ka sithiru ublei la thau ya u ka brio ha ka dur ka jong uhi ka dur jong ka jing janai ka jing hok ka jing khut bat balai lut penban kelapun kam baklai ka jing lai lut ki ngop ha ka pat kane ka jing le ka pania kala pania khla no na ka jing dai ka jong ki bat ublei hendrai ublei shim la ino hangta ula thau kalat ban lai iki na ka apot ublei ula pha ya wei pat adam ubakhat do ubalong Jesus Christ kumta ka jinga dei u Jisu palau jong pa kalong ka pa jan hadu kata kat bomla ban penya khlat bar ka jingwan ka jong u shakani ka perthai ban pen im ya ki briu na ka pop uni ubakhlem pop uwan ban ba no ya ki pop jong ka perthai ulong ma u jingknya ya ki pop kane ka pen pau ya ka jing it ka jong ublei yangi walada ka perkhat ka perdanjungi kam kot sata tat hadu bangi yo i ya ukhun ublei upen pau yala ka jong ka jing it ka jong u da ka bau sya halor jong ka ding phna kaktien ublei ka ong habangi dang long ki bapop u Chris ulayap yapli yangi ka stiu pol sinong rum kalong ka basan ka dakhat ka bapra kata ka dei ka jing it ka palat ka bangimla ban syampang wada pleng kiringkang ki palat ka bangile udang khot bangi dang dei ki khun ki jong u ki briu jonga ong unong rai syam siam ru urwai wang ngam don hok ko trai bandawa tang bamela sya ya kata ka hok ila sio ei ula pelong hok yangi kat hadu an pelong yangi ki khun jong u nyau syu ya ki jing palat ka bangile habangi pediang ba ulong unong panem jongi u pediang rengkat baki jing telat jongi kumta lada ka jing it ka jong blai kamdon ka jing long khun ka jongi ru yaw blai kamdon ka jing kali kalong hatu ngila balong ki khun ki jong blai hatu ngi don ya ka dur ka jing long riu blai henrei da shisha ngi em ru haki juk jong ki jing kala
Ban ngi long kum ki pilgrim ki bangi dang dei ban pendap ya ka jiak nanti ke jongi. Ki babun ki jing ki bangi ya kendo. Wat ha ki benta ki ba usai tan ru. Upen sngau thu bakla ya ka jing ke jong oblei yangi. Ban ngi ru ha ka por ba ka jing sarong ka sensyar yangi. Bad barabor kawalam ru pat ki ki bangi sngau si. Ngi ru ha ka por kaba baman ukam kenti bad usen syar ya ki jumut je perkhat ki babun. Henry kaba kham sngau tanat kalong. Baune ublei ubangi syakri. Ulong ublei ubadap da ka jing bad da ka jing isnai. Ubam thau ya ki jing tuna ki palat. Bad kumta haba ka jing ka jong ublei ka basisya. Kasen syar bad ka don hangi. Haki ying kisam haki balang, haki snong ki thau, bad haki nong yalam. Ki bor jong ka jingdom ke nomla ban ker tawir yangi. Namar bangi don hasanda uji sukris, o balong unong penim jongi, o balong unong yarap unong pelaj, unong sop spany ki jingmong, bad ya ki jingapat ki jingaprabaro. Kumta kani ka khubor, ka khot yangi hakani ka step, syaka jingim ka bathamai, kajinya dai ke bathamai kajongi bat ublei kenang benang pun scam syuk ya kan ka jing ka ba ula ai yangi wala dangi dai kinong pop ki bajot bat ki barem ka stiu pol sekinong Ephesus kal nong ka basan ka dekot ka pankong hadu ka baar ki kentien ki badon hapo jongka ki ong komne tolong pi namar kata kinong but ya ublei kom ki khon ki ba iet Batu pinyat haka jing kemba okresru ula ya pi. Badula itino yala de nakapata jongi. Kum ka jing angu ba ka jing kenya ha ublay. Ya kaban long ka jing ka ba bi. Ublay unyo ban karku ya baro ki basngap ya ni ka kubar. Ublay nakamta ka buram ka jong u. Tungin pendam ha ublay haka jing duwai. Tungin duwai. Kukpa jongi upa habaneng. Nya ingu ya melang bakani ka por ka bakodor hakani ka step ka ai ka jim ka jungi ban ngam pa sha skor ya kani ka khubor ka ktien ka jong me balang bakani ka por no ra iru hapang jungi ka ktien ka bakren span ka jing ba ka jong me ya rap ru bakani ka jing ka jong me kani don ha ka jing ka jungi shimat kani don ha ki balang ha ki snong ki thau ki ying ki sem ka jungi par kham tam ba ka jing ka jong me kani don kat ru ya ka jing yal ti ka jungi hakani ka parthai Ngi duwai ko karat ya kani ka sngi hiparo si sngi adu dang step jongka hadu bakut jong ni ka sngi basyano shino bangilait hangno bangi don ngel mat ka jingalam ka jong men sim khul ka bor jong me ha ka kerteng uji sungi dam duai ni pan ngene paro amen